Shubor nakaslem jong unausan hima. Ka Menteri Ketenat Kekot Kekia ke Sarkar Jilla ke Dr. Maisel Amprin Lindo habaya keren matkilat patai kubor kalaya thu banang kalyang jongka menhinin gasngi kalaya kendo ikinong tre jongka 108 banyak keren halor kimat jingdawa jongki. Nakalyang kong Amprin kalaya thu baka Sarkar kalakot yaki company ki bakwa ban penyat ya kene kakam bat ko makalong menta kidan hadu kombah nyotli ki company ki bapen pau baki kwa ban pentrei bat penyat ya ke 108. Kekong lingdo kalaya thu ru ba ki don kimat ki baki company ki lakular ban pej lada dai halor ke insurance ki jing mentoy ha ka dai bat ka kot ka khia ka accident insurance bat ki way additionally ha ka ba ha ki sinam baradap kam don kum kini ki jing yo mentoy Shisho kekong Amprin kalaya thu ru ba ka 108 kan kala bun sha ban yanu jor bat kini ki snam ki baradam lada dai ki nong tre ni ki kali ki bakin pendon kam Hakabay day bagi dong tray kiba tray menta haka 108 lakin dang yo ban tray lada 1 shimti de ki waypat ki company kakong Amprin kalaya thu baki niru kin haban let sha hikai ban pentebit shisho namar na kalyang gini ki company kin sapet ya ka jingla jongki nangta ka jing shampang badru ki way di ki jing don kam namar ngila depong ki hakapor baki wan kendo ini bon sen por balayo sngo bakan wan taka company ka bathamai ban shimti ya ka jing penya jong ka wan sa it tihnen ka sngi ka ka sngi ka ba ngalala bangan ya shong bat ki wan rate workers hadin bang yo I ya kata ka bidding ka technical bidding result ka ba laja ban yo I ba paro ki company ki ba wan ban bid ya ka ni ka tender ki la don da ka HR policy ka ba biang ka Human Resource Policy kabamot ba panyada ya kahok jong kinong trade nilayo I ba haki companies baro kila kular bakin ay ya ka contributory retirement scheme kin ay ya ka contributory pension scheme kumo kin ay ya ka jingerap ya kinong trade lada don ki accidents kinyarap lanikin ay syuti kababit kababiang yaki longkmi kiba yok lung ban armet ban kibamla shu pensyong haki to ki ambulances joki nilala pani kren ya ka increment ka bahado claim duna 9% shisnem ya katulop ka bakidi benyo bat kumta ter ki 108 ki layo thamai ya kita ki deals ki bakimpat juyo menolo ting isu ya khat menen ban ya pendep ya katakan kular ba ngin sa pentip iki ka ay ka ban saja bat ki ay jing pengkre na ka benta ka jing peteng jong ka kam jong ki tamba kumba ka julong hi ngin increase ya ki ambulance service ban pej ba at least man ka block including ki block patmai ki districts ki patmai day bandon away ka ambulance ka technology ka ban pendon kam ha ka ambulance kan long ka ba compare na ki ambulance 108 ki populay hi adon kata ka technology ka ban connect ya ka ambulance pati jaka ay sumar kum ki PHCs ki CHCs but ki civil hospitals lani ki private hospitals ngin yo iru ba kandon kan networking ka ba compare kaban attach hakini ki services ki bangin wanra kini baro na kabenta ka jingha jong kinong nong jong jela jong state jumi te nen kasni ni ya khana ya kita man ay ya kata ka assurance ka jingpen scam ba unday bandon kata ka jing artatim ba kanwan da kaway ka company man shimti ni kini kinong trade jumi however kinong try kin hap like ya kata ka testing of skills namar pa hap hi test lada hap ban ai kam ai jam ki ka ba ar pat kalong ba ka technology ka bangin pendam kam ka compare na ka technology ka rim ya kata ru wilaya ong bakin hap like ban upgrade ya ka skill ka joki da ka baki like ki training ki ba but ya kita kitulop ki bakinyo kaban syong ha ka experience ka bakidon te kini paro ngile but kasin ka banin kong ban yui bakadon kapit
kabete sos kulan nakaliang jong ki bidders ni ki companies ki bawan ban pet bat man sumar ban man pet ngor lem na ta ki nong tray jong kawan jong e hamlet ya kata ka test skill testing ini ki bala tray rupa la da shem baki bit yang na katulak ka bakiyo kin keo ya kata katulak ko kin negotiate dalade kum batray ki nong tray ha company ka nong yathu armor ki breu ka nong tulak kiyo ka company ka kren betik iwe inong tray nga tray kum pilot ka ambulance tray pilot ha ambulance katulak jungi kala okay ka syong ha ka experience ka syong ha ka jingnang ka jungi ban negotiate te kata prukhat kan pher bat kan don ka regular increment ki companies ki babon lele ki ba ong ba kin ai khusnam nakapor sa kapor ya ki workers lada ki yo ya kabit but ki ong ba kin recognize yung contribution to the workers te kum ta ter ka 108 kan pair nang ni syakman pagi sarkar ni kpi ganti mangila mangin pe ba kanung pair nang